Paralok bad para bangeit, da ka jingkmen kaba khraw ha kane ka step ngi ai biang kane ka jinghikai niam. Te nga sngewnguh ïa phi ba phi pdiang barabor, ïa shim bynta barabor ha kane ka jinghikai niam jong ngi. Te nga ai khublei ïa phi ka step kaba kmen, ka sngi kaba ai jingkyrkhu ïa phi mynta ka sngi. Imat shabar ka mariang ka lam khriat, hynrei ka jingshim bynta, ka jinghikai niam jong ngi ha kane ka step kan ai jingstad ba kynja, kan ai jingstad ba kynja mynsiem ïa ngi. Ba to ngin duwai ban sdang ïa ka jinghikai niam jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Blei ko Kpa, ngi ainguh ïa me sa shisien na bynta kane ka taïew, ka sngi nyngkong jong ka taïew, khamtam mynta ka sngi, da ka sngi sdang jong ngi ïa ka taïew bakhuid sha ban poi sha ka Paskha. Ngi ainguh ïa me na bynta kane ka sngi, ngi ainguh ïa me, me ai lad ïa ngi ban ai jinghikai niam. Ba jinghikai niam jong ngi mynta ka step ïarap ïa ngi ban ngam jylliew, ban tip shaphang jong me, da kaba tip shaphang jong me Blei, ngin long kiba stad, ngin ïoh jingstad shuh shuh. Sngewbha kyrkhu ïa ka jinghikai niam jong ngi, kyrkhu ïa baroh kiba sngap ïa kane ka jinghikai niam ha kane ka step. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kaba jong mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi bam bud da ka jingpule na ka ktien U Blei kaba long nongrim ka jinghikai niam jong ngi. Nga shim ïa ka ktien U Blei kane ka step na ka Salm 53, 53:1 haduh 6. Ki bieit ki ong ha la ka dohnud, ym don Blei. Ki long kiba la jot, kiba leh ïa ki kam ba i sait met. Ym don mano mano ba leh bha. U Blei u peit na bneng halor ki khun bynriew. Ïoh dang don mano mano kiba stad, mano mano ba wad ïa U Blei. Baroh ki la ïaid kynriang, baroh ki la bit tngit kumjuh. Ym don mano mano ba leh bha, em wat uwei ruh. Hato kim don jingshemphang ei ei, kito kiba leh sniew, ki bam duh ïa ki briew jong nga kumba bam kpu. Kim ju khot kyrpad ïa U Blei. Kitai hangtai ha ka jingshyrkhei kaba khraw, ha ka jingshyrkhei ba ym pat ju don. Naba U Blei un sa pynsaphriang ïa ki shyieng jong ki riewbymhok. Un sa pynjah burom ïa ki, namar U Blei u kyntait ïa ki. Ai ban da wan ka jingpynim ïa ka Israel na Sion. Da U Blei u pynïoh biang ïa ka jingmanbha ki briew jong u. Ki khun jong u Jakob kin sa shad kmen, bad u paid Israel un sa sngewbha. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Paralok bad para bangeit baieit, nga kwah ban ai ka jinghikai niam ha kane ka step, lane ban ïa mir jingmut bad phi ha kane ka step halor kato ka jingpule kaba ngi ïohsngew na ka Salm 53:1 haduh 6. Kaba kren ha ngi ar tylli ki symboh jingpyrkhat kiba don jingmut haduh katta katta. Ba to ngin ïa ai kita ki symboh jingpyrkhat. Ka symboh jingpyrkhat kaba nyngkong ka dei kane, ka kren shaphang ka jingstad ba shisha bad ka jingbieit. Mano mo kita kiba stad, ba don shisha ka jingstad ba shisha ha ka rukom ba kynja mynsiem? Ki briew kiba don ïa ka jingstad ba kynja mynsiem, da ki briew kiba don shisha ïa ka jingstad ba shisha, ki dei ki briew kiba don ïa U Blei ha ka jingim. Lane ki dei ki briew kiba tip ïa U Blei. Kiba tip ïa U Blei ki dei ki briew kiba don kata ka jingstad ba shisha ba pura. Ngi pule ha kitab u Sirak lynnong ba nyngkong 14 ka ong, ka jingtieng burom ïa U Blei ka dei ka jingstang ka jingstad jong u briew. Kaba mut kata ka jingtieng burom, ka jingtip u briew, ka jingdon u briew ïa U Blei ha ka jingim jong u, ka dei ka dak ka shin ba u dei u briew uba don jingstad, ba ka jingstad jong u ka dei ka jingstad ba shisha, lane ka jingstad kaba pura. Te namar kata mynta ka step ngin pyrshang shaphang kata ka jingstad ba shisha jong ngi ki briew. Ka jingstad ba shisha jong ki briew ka dei haba ngi don ïa U Blei ha ka jingim na ka sngi ka jong ngi. Thik kumba ong Sirak mynta, kaba nga la ong ïa phi, bad kumba u nongthoh mynta batai ïa ngi ba kiba stad ki don ïa ka jingim jong ki, ki don ïa U Blei ha ka jingim jong ki. U Blei u la thaw ïa ngi ha kane ka pyrthei da ka jingstad. U la ai ngi ki sap ki phong, u la ai kine kitai ban long kiba stad. Long shisha kiba stad. Ngi pule ha ka Salm 85 ka ong, U Blei u ïaroh, te briew, sdang khyndiat me pher na U Blei, me long ba stad. Bad halor kane ka nongrim ngi i ba ki briew ki wad jingstad, jingstad ba kynja pyrthei. Bad lehse jingstad ba kynja duh. Bad lada lypa ka jingstad ba ha U Blei, ki dang wad shuh shuh kata ka jingstad, ba ki long shisha kiba stad, ba kiba stad tam. Bad kata ka jingstad jong ki ka dei shisha ka jingstad ba shisha. Namar ka jingstad jong ki ka nyngkong ka wan na U Blei, U Blei ba la thaw ïa ki da ka jingstad. Ka kitab Sirak mynta ka ong, ka jingtieng burom ïa U Blei ka dei ka dak ka shin ba phin long kiba stad. Bad ngi kynmaw ka jingthoh jong uwei u stad Blei, ba kyrteng u Jerome Bakhuid, u ong, ka jingstad, ka jingtip ïa ka jingthoh bakhuid ka dei ka jingtip ïa U Khrist. Te haba ngi tip ka jingthoh bakhuid, haba ngi tip ïa U Khrist, kaba mut ka jingtip ïa U Blei ka plie lad ïa ngi sa kiwei pat ki jingtip, ki jingstad jong ngi. Ba kita, sorry, kita ki dei ki dak ki shin ba u briew u long shisha u briew ba stad. Ba stad kat kata ka jingstad ba U Blei un ai ïa u. Ngi ki briew ngi ïa wad jingstad, ngi ïa trei shitom, ïa wad lad ban ïoh jingstad ba kynja doh, jingstad ba kynja pyrthei. Ba ngi i shisha ki briew jong ngi ki stad, ki wad jingstad. La bun ki doktor ha ka jinglang jingstad, ïa specialization ha bun ki liang jingim, namar ki long kiba stad. Ki long kiba stad, namar ki long kiba ïoh lad ban wad jingstad, bad shisha ki long kiba stad. Ngi pule ha kato ka niam barit kaba ngi hikai dang rit, ha ka lynnong kaba, ka Jingkylli kaba 6 ka ong, balei ngi don ha kane ka pyrthei? Ngi don ha kane ka pyrthei, ka ong kumne nyngkong, ban tip ïa U Blei. Kaba mut ban don ka jingstad ïa U Blei. Te ka jingstad ba shisha, jingstad ba khraw tam jong u briew, ka dei ka jingstad ban tip ïa U Blei. Te ngi don hangne ha ka pyrthei ban tip ïa U Blei, ban wad jingtip shaphang U Blei, ban shah hikai shaphang U Blei, ban kylli na ki briew ban tip shaphang U Blei, ban tip ïa U Blei, bad ngi long kiba stad da ngi tip ïa u, bad ngi leh bha ka jingim jong ngi haba ngi long kiba stad. Te namar kata ka jingstad ba shisha jong u briew ka dei ka jingstad jingtip ïa U Blei. Da u briew la tip ïa U Blei, U Blei, sa sdang ban ïeit ïa U Blei. Ba ka jingïeit ïa U Blei ka dei halor ka nongrim jong ka jingtip ïa U Blei. Da u la ïeit ïa U Blei, sa sdang ban shakri ïa U Blei. Shakri ïa U Blei, ym shakri malu mala, shakri ïa U Blei da ka jingstad, da kaba don ka nongrim, da ka jingleh bha. Te kane ka hikai ïa ngi ba ka jingstad jong u briew ka long shisha ka jingstad kaba shisha haba don ïa U Blei, haba tip ïa U Blei ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ki, ka jong ngi. Te namar kata ngi don ha kane ka pyrthei kaei, ka pyrthei wad jingstad, wad jingstad nyngkong ïa U Blei. Tip ïa U Blei, te phi tip ïa U Blei, ngi sa ïeit ïa u, ngin shakri ïa u, bad haba kut jingim jong ngi, ngi sa poi ryngkat bad u ha bneng. Te namar kata ngi nang ïaid shuh shuh ban ïapuson ha ka jingpuson jong ngi ban tip ïa U Blei. Hato ngi tip ïa U Blei? Hato ngi wad jingtip shaphang U Blei? Hato ngi pynlut ka por jong ngi ha kaban tip ïa U Blei? Hato ngi la ïoh hikai biang ban tip shaphang U Blei? Lada ngim bakla, ngi peit sawdong, nga tharai ka jingtip jong ngi ïa U Blei kam pat biang. Ta ka daw ka jingïeit jong ngi ïa U Blei kam pat biang, ka jingïeit para briew kam pat biang, ka jingleh ïa ki kam ki jam jong ngi kam pat biang. Dei na kata ka daw ba ngi donkam ban tip ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Te ka jingstad ba nyngkong jong u briew, ka jingstad ba shisha jong u briew, ka dei haba u tip ïa U Blei, haba u don ïa U Blei ha ka jingim jong u. Ngi pule ha ka shithi u Jakob lynnong ba 4, 8 ka ong, ïajan bad U Blei, U Blei un ïajan bad phi. Kaba mut tip ïa U Blei, U Blei u sa ai kata ka bainong ïa kata ka jingtip jong phi ïa u. U Blei u sa kyrkhu kyrdoh ïa kata ka jingtip jong u, jong ngi ïa u. Ba ka jingdon jong kane ka pyrthei nyngkong nyngshap ka dei kata ban tip ïa U Blei ha ka jingim man la ka sngi jong ngi. Ba ka dei kamram jong ngi namar kata ban hikai lade, ban hikai kiwei ban tip ïa U Blei. Ka long kaei kaei ba sngewsih ba ngim tip ïa U Blei. Ngi peit ka rukom shakri Blei jong ngi, ngi peit ka rukom ïeit jong ngi ïa U Blei, ngi peit ka rukom ïashim bynta jong ngi ha ki kam ba kynja Blei, kam Blei. Ngi duna palat namar ngim tip ïa U Blei. Ngim shim khia ruh ban tip shaphang U Blei. Ngim pynlut por ban tip shaphang U Blei. Ngim wad jingmut shaphang U Blei. Ngim kylli shaphang U Blei. Ka jingtip jong ngi kaba shu long malu mala, kaba shu long blem blem, bad haba ka long malu mala, ka jingïeit jong ngi ïa u ruh ka long malu mala, bad bunsien ruh ka jingïeit ka long bunsien ka jingïeit kaba pep, ki pep ban ïeit ïa U Blei. Te namar kata, kaei ki soh kiba ngi ïoh haba ngi tip ïa U Blei? Haba ngi tip ïa U Blei, ngi shakri kham bha ïa U Blei. Haba ngi tip ïa U Blei, ngi leh bha ki kam ki jam jong ngi. Namar ka jingtip ïa U Blei ka ïathuh ïa ngi. Kane ka dei kaba bha phi dei ban leh, kata kaba bha, kata kaba sniew phim dei ban leh. Haba ngi tip ïa U Blei ka don ka jingroi ha nga shimet, ha ki briew ba nga don, ha ki briew ba nga trei, kata man la ka sngi ka jong ngi. Te namar kata donkam bha, namar kata ka jingstad ba nyngkong kaba ngi dei ban ïoh ha ka jingim jong ngi, ka dei jingstad ban don ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngi pule ha kitab Jingstad, ka lynnong ba 7, 28 ka ong: Ym don ei ei kaba U Blei u kham ïeit ban ïa u briew uba ïeit, ba im da ka jingstad. U briew ba ïoh jingstad na U Blei, u briew ba ïoh jingtip shaphang U Blei, u im ruh jingim jingstad. Ki ïadei jong u bad ki kam ki jam da ka jingstad. Ki ïadei bad para briew da ka jingstad. Ki ïadei bad no bad no da ka jingstad. Namar ka saiñdur U Blei, U Blei uba la saiñdur u ban im ha kata ka rukom. Te namar kata para bangeit baieit, paralok baieit, ka mat kaba nyngkong nga kwah ban ong kane ka step. Ka jingstad ba shisha jong phi jong nga, ka dei jingstad haba ngi tip ïa U Blei. Ka jingstad ba shisha jong phi jong nga haba ngi don ïa U Blei ha ka jingim. Ba dei na kane ka daw U Jisu ha Gospel jong u Ïoannis lynnong 15, 1 haduh 8 u ong, to ïaishah bad nga, ngan ïaishah bad phi. Ngan ïaishah bad u tang lada ngi tip shaphang jong u. Lada ngim tip shaphang jong u, ngin ym ïaishah bad u. Ïaishah bad u kaba mut im ïa kaba u ong, im ïa kaba u ïathuh, im ïa kaba u sneng. Kata ka dei ka jingïaishah bad u. Bad u ïanujor ïa ngi, ngi long kum ki tnat ma u dei u dieng bah. U dei u dieng bah, ka tnat kam lah ban prai lade, ban prai lade, ban lait ïa lade, pynlait ïa lade na u dieng bah. Te ka leh kumta, kato ka tnat kam da long, kan ym seisoh, kan ïap stai, kan tyrkhong, tang ba ki briew kin thang. Te namar kata, ka jingstad ba shisha jong ngi, lada ngi ïaishah bad U Blei. Te namar kata to ngin ïoh hikai mynta ka step. Ka jingtip ïa U Blei ka dei ka jingdonkam haduh katta katta. Te ynda ngi la tip ïa U Blei, ngi sa don ïa U Blei ka jingim jong ngi. Ka jingim jong ngi. Ka jingleh jong ngi ba ngi leh man la ka sngi. Ka jingleh niam jong ngi, ka jingduwai jingpyrkhat jong ngi, ka jingpdiang jong ngi ki sakramen, hato ki long ma ki lad ïarap ïa ngi ban tip ïa U Blei? Ïoh ngim tip, shu leh, shu pdiang ïa ki, shu leh khlem tip ïa ki, donkam ban tip. Te namar kata, ka mat ba nyngkong ha kane ka step nga kwah ban buh ïa ha khmat jong phi ïa lade, ka jinghikai niam ka dei kane, ba ka don, ka long kaei kaba donkam haduh katta ban ïoh jingstad jong U Blei. To ngin hikai ïa lade, to ngin hikai kiwei, to ngin pynshlur ïa kiwei ban tip ïa U Blei. To ngin long specialized people. Ki briew ba pyntbit ïa ka jingtip jong U Blei. Jingtip shaphang U Blei. Ngi pyntbit da bun kiei kiei jong kane ka pyrthei. Leh jingtip ïa U Blei ngim pyntbit. Ngim pyntbit. Shu long blem blem baroh khoit. Haba kumta phi ka jingïeit Blei ruh ka long blem blem. Jingïeit briew blem blem. Ki kam ki jam blem blem. Ba shu long malu mala, shu long tang ban pyndep. Ka mat kaba ar kaba nga kwah ban puson bad phi ha kane ka step, na kato ka jingpule kaba shaphang kiba bieit. Shaphang kiba bieit. Ka Salm 53 ka ong, kiba bieit ki ong ym don Blei. Namar ba ym don Blei, to ngin leh katba mon. Ka jingim jong ki ka long, ki kam jong ki, ki kam ba isaid met, ong ka Salm 53:1 mynta. Ki bym don Blei. Te bym don Blei, ka pynlong ïa ngi ban leh kiei kiei. Te namar kata ngi long kiba bieit haba ngim don ïa U Blei. Kumba nga ong mynta, ka jingstad ba shisha, ka jingstad jingdon ïa U Blei, ka jingstad kaba malu mala, ka dei ka jingbym don ïa U Blei. Bad lehse ngi ryngkat kum kiba bieit. Kiba bieit. Ba haba tip haba bieit, ngi long ki briew kiba jot. Ka Salm mynta nga la pule. Ki bym don ïa U Blei, Ka jingim jong ki ka long ka jingim bamsait, ka jingim ba isait met. Ki pynjot ïa lade, ki leh ki kam kaba long kumne kumtai. Pat kiba bieit ki dei ki bym shemphang. Ki briew ki bym don ka jingshemphang, ka Salm 53:4. Namar ngim shemphang, ngim don ka jingshemphang, ka jingim jong ngi ka shu long kumto. Lada long kiba stad, kumba ong mynne ka jingstad U Blei, ka plie lad ïa ngi ban leh bun kine kitai, ka plie lad ïa ngi ban long kiba stad. Te kiba bieit ki long ki briew ki bym shemphang ha ka jingim ba la ka sngi ka jong ki. Pat kaba kham sniew shuh shuh mynta na ka Salm 53:4 ka ong, ki leh ki pop bam duh ïa ki briew, ki leh ki pop, ki pop ba long pyrshah ïa ki para briew, ki pop pyrsawsih ïa ki para briew, bad lehse kaba ong ba pynduh ïa ka jingim briew namar ka jingbieit, ka jingbym tip ïa U Blei, ka jingbym tip ïa ka lynti jong ka hok, ka jingbym tip ïa ka lynti jong ka jingbha. Te namar kata, ar tylli ki jingstad, ar tylli ki jinghikai, kiba stad bad kiba bieit. Kiba stad kiba don ïa U Blei, kiba bieit kibym don ïa U Blei. Te namar kata kaba ar, hap sumar ïoh ngim don ïa U Blei. Ngim don ïa U Blei, ym don Blei, namar ym don Blei, leh katba mon, im katba mon. Kata kam dei don U Blei. Ngi wan sha kane ka pyrthei da ka jingthaw U Blei ïa ngi. Ki long briew man briew, ma thaw U Blei ïa ngi. Te namar kata, lada ngi don ïa U Blei, lada ngi ong ba ngim don ïa U Blei, kumno klet ïa uta uba ai ïa ka jingim jong ngi. Bad haba klet ïa uta uba ai ïa ka jingim jong ngi, ngi im ka jingim ka katba ngi mon, katba ngi sngew, kata ka pynpaw shuh shuh ba ngi long kiba bieit. Lai tylli ki jingpule ba kren shaphang kane. Ka Salm ba nyngkong ba nga pule ïa phi mynta, ka Salm 53:1 haduh 4, ka kren shaphang kata. Ka Salm 14 ruh, ka Salm 14:1 ter ter, ka kren shaphang kata, shaphang kiba stad, kiba don ïa U Blei, kiba bieit bym don ïa U Blei. Kham shai ka jutang ba thymmai, ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, ka lynnong 4:17 ter ter. U ong kiba bieit ki long thylli ki jingmut jingpyrkhat. Kaba mut ki briew bym don ïa U Blei ki thylli ki jingmut jingpyrkhat bad kim don ruh ka jingshemphang. Shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, lynnong ba 4:19. Kim don ka jingnang jingstad bad ka jingmut jingpyrkhat jong ki ka long kaba dum bad kim lah ei ei ban leh ei ei kaba bha ha ka jingim jong ki. Kiba bieit, ha ka shithi u Paulus sha ki nong Ephesus, lynnong ba 4:19 ka ong, kim don jinglehrain, ki pynrnop ha ka jingleh pop. Balei? Namar kim tip ïa U Blei, ka jingtip ba nyngkong, te mynta ka jingtip ba kynja doh, jingtip ba kynja pyrthei, bad kim tip kata ka jingtip ba kynja mynsiem, ka jingtip ba kynja Blei, ki leh ki pop khlem don jinglehrain, bad ki leh ki pop ba laiphew jait kiba pynsngewsih ïa U Blei ha ka jingim man la ka sngi ka jong ki. Te namar kata kaei kaba ngi, na kine ki ar tylli kaba ngi dei ban jied? Ka jingstad kaba shisha ne ka jingstad kaba bym shisha? Ka jingstad bym shisha kiba bieit, kibym treh ban wad ïa U Blei, kibym treh ban don ïa U Blei, kiba len ïa U Blei, ym don Blei ka ong. Ka Salm 53:1 ka ong, ha dohnud jong ki ym don Blei. Ka Salm 14:1 ruh ka ong, ha dohnud jong ki ym don Blei. Nangta u Paulus u kren ha ka shithi sha ki nong Ephesus 4:17 ruh ong, nga da kyntu tyngeh ïa phi, wat im shuh kum kito ki briew ki bym don ïa U Blei. Ka jingmut jingpyrkhat ka dum, ka ïaid kynriang, ka jingim jong ki ka kynriang. Ngi pule ha ka shithi u Paulus bakhuid ruh sha ki nong Rom, lynnong ba 3:12 ong, ki pyrthei, ki briew ki la kynriang ka jingmut jingpyrkhat, ki la kynriang ka ktien ka thylliej, ki la kynriang ka kam ka jam. Balei? Namar kim don ïa U Blei. Ki don tang ïa lade, ki don tang ïa ka jingsngew la jong, ki don tang ïa ka jingpyrkhat la jong, kaba kumta ki long kiba bieit. Para bangeit, para lok baieit, hato ngi long kiba stad ne long kiba bieit? Kane ka jingkylli nga buh ha khmat jong phi kaba ngi dei ban jubab ïa ka. Kiba stad nga la batai mynne, kiba don ïa U Blei, ba treh shitom ban don ïa U Blei ha ka jingim, kiba tip shaphang U Blei, ba leh bha ka jingïadei bad U Blei. Kiba bieit, don jingïadei bad U Blei, bym tip ïa U Blei, bad kaba kham sniew ki ong ngim don Blei, ngim don Blei. Te mynta, kumno ban long kiba stad? Ka jingkylli kaba bud, kumno ngin long kiba stad? Baroh baroh ngi kwah ban long kiba stad, khamtam ka jingstad ba shisha. Ban don ïa U Blei, ban ïoh ka jingstad kaba shisha, donkam ban don ïa U Blei. Te kumno ban don ïa U Blei? Kitab Jingstad lynnong ba 7:7. U nongthoh kitab Jingstad u ong, phi duwai, phi wad ïa U Blei, phi wad ïa ka jingstad, ka jingstad kan sa wan ha phi. Ngi kynmaw shaphang u Solomon. Duwai Blei ban ïoh ka jingshemphang na U Blei, ban synshar, ban peit ïa ka bha ka miat ki briew jong u. Te u duwai ha U Blei. Te ban dup long ngi ban stad. Ngi dei ban duwai ha U Blei. Ngi dei pdiang jingdon jong U Blei. Ngi dei ban sngewthuh U Blei ba la buh ïa ngi sha kane ka pyrthei. Ngi dei ki jong U Blei, khlem ma u ngim lah ban leh ei ei ruh em. Kumba ong ka gospel jong u Ïoannis, lynnong 15:5, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Ma u dei U Trai, ngi dei tang ki tnat, donkam ban ïasnoh lang bad u. Te ban don ïa U Blei ka jingim jong ngi, ngi dei ban duwai, ngi dei ban wad ïa U Blei. Wad ïa U Blei. Wad te phin sa shem. Pan phin sa ïoh, ong ka Jingthoh Bakhuid. Te ngi wad da kaba ngi pan na u. Ngi pule ha gospel jong u Mathaios, lynnong ba 2, 1 haduh 12. Kynmaw kito ki stad na ri mihngi. Ha ka sngi Christmas ba kha u Jisu. Ki la wad u Jisu. Ha ki sngi ki la ïaid. Khlem kheiñ ïa ka thait ka jrem. Khlem kheiñ ïa kane katai ki wad. Bad haba ki wad, ki shem. Ki shem ïa U Blei, U Blei u tynrai ka jingstad. Te ki don ïa U Blei. Te namar kata ban don ïa U Blei ha ka jingim man la ka sngi jong ngi, donkam ba ngin wad ïa U Blei, donkam ban trei shitom. Ha ka jingim man la ka sngi jong ngi, ban don ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, ba kata ka dei jingstad ba shisha, ïoh ngi don tang ka jingstad ba kynja. Bym don Blei, kata kam long, kan ym tei ka jingim jong ngi, kan ym tei kiwei pat. Ngi ïa wad jingstad pyrthei, ngi leh shitom, trei shitom kine kitai. Ngi dei ban trei shitom ruh, trei shitom ban ïoh jingstad ba kynja mynsiem. Namar ka dei jingstad ba shisha, kaba nyngkong ka dei jingstad ban tip ïa U Blei, ban don ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Bad na kata ka daw ngi ïa trei shitom man la ka sngi ban don ïa U Blei. Ba pynkut ïa kane ka jingkren jong nga, nga ong ha kane ka step, ar tylli ki jinghikai, ka jingstad ba shisha, ba don ïa U Blei, ba tip ïa U Blei, ba trei shitom ban im ïa ka jingim U Blei, ba ïai wad shaphang U Blei, ki bym hun ban shu tip malu mala, kiba wad bniah shaphang ka U Blei, ba wad bniah ïa ki kam ba ka ïadei bad ki kam kynja mynsiem, donkam ban leh ïa kato. Bad ki briew kiba ka jingtip bym shisha, ba ngi khot kiba bieit, ka ktien U Blei kata ong mynta kiba bieit. Ki len bym don U Blei, ki klet ïa U Blei, kim kynmaw ïa U Blei. Te ka jingstad ka long tang shiliang. Te ka jingstad ba shisha, ba shisha, shisha hi ka long, haba ngi don ïa ka jingstad ba kynja pyrthei, jingstad ba kynja kan, ba kynja doh, ki dei ban ïaid ryngkat, ryngkat ka jingstad Blei. Wat klet ïa U Blei uba long tynrai ka jingstad, kata kan ym ai jingim ïa ngi, kan ym pynmyntoi jingim jong ngi, lada ngi tip tang shiliang. Te ban pynkut, nga shim na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus lynnong 14, lynnong 4, lynnong 4:17 ka ong, wat ym im shuh ka jingim kum ka jingim kito ki briew bym don ïa U Blei. Ngim sumar ba kane ka juk ka jong ngi, ngi im ka jingim kum bym don Blei. Ngi kynmaw ha kato ka kitab Exodus lynnong 32:7 haduh 14. Shaphang kato ki briew, ki Jiw hyndai, ki la tip ba don U Blei ba shisha, ki la mane ïa u, suki suki ki klet ïa u, ki thaw blei da kaba thaw da ka masi, da ka dur masi, da ka masi, pyndeng ïa ka da ka ksiar katai, kim leh blei ïa ka. Kaba ma ba, kumba ong Paulus mynta, Paulus mynta wat im shuh im kito kiba bym don Blei. Kiba mane blei da kiwei pat ki kynja blei bym long, kiba klet ïa U Blei ba shisha, ba dei ba ai ka jingstad, te ngim dei ban leh kumta. Ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus, lynnong 4:21. U Paulus u kyntu kiba nga kyntu tyngeh ïa phi ban im ïa kaei kaba nga ïalap ïa phi. Ka ktien U Blei ka ïa kyntu tyngeh ïa ngi mynta ka step ban im ïa kaei kaba ngi ïohsngew, ban ïoh ïa ka jingstad kaba shisha, ka jingstad ba don ïa U Blei ha ka jingim. Kyntu, kane ka step para bangeit, nga kyntu ïa phi ïa nga ruh. To ngin don ka jingstad ba shisha ban don ïa U Blei, wat klet ïa U Blei. Ha khmat U Blei, ha kata kiwei kiwei kin sa wan. Ha ka rukom ba kynja mynsiem, ngi kynmaw kato ka gospel jong u Mathaios, lynnong ba 6, 33, 34, ka ong, wad shuwa ïa kiei kiei ba haneng, yn ai tam ïa phi. Ka mut wad shuwa ïa U Blei. Don shuwa ïa U Blei ka jingim jong phi. Kiei kiei baroh kin sa biang. Te ba pynkut namar kata nga pynkut da kane ka shithi u Paulus sha ki nong Ephesus, lynnong ba 4:22. Ki don kiei kiei ba khanglad ïa ngi ban ïoh ka jingstad ba kynja Blei, ban ïoh ïa U Blei, ban don ïa U Blei. Te ong kynther noh ïa kita. Bret noh ïa kata, im noh ka jingim ba thymmai. Ba thymmai noh ha ka jingmut jingpyrkhat, ba thymmai noh ha ka kam ka jam, ba thymmai noh ha ka ktien ka thylliej, ba thymmai ha ka ïaid ka ïeng, ba thymmai ha ka kam ka jam. Kita ki dei ka thong jong ngi ban don ïa U Blei, ba ka jingdon ïa U Blei ka dei ka jingai jingstad ïa ngi. Nga ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi para bangeit, khamtam ha kane ba ngi dang pynkhreh ka taïew bakhuid ban ïoh ïa ka Paskha. Ban shisha ban don ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, Bad kata ka jingdon ïa U Blei ka dei ka jingstad bakhraw tam jong ngi. U briew ba stad ba don ïa U Blei. U briew ba stad ba tip ïa U Blei. U briew ba stad ba wad ïa U Blei. Hato ngi leh ïa kata ka jingim jong ngi? Lada ngim pat leh, to ngin don ïa U Blei ka jingim jong ngi? To ngin wad ïa U Blei ka jingim jong ngi? To ngi leh katba lah ban im ïa ka jingim kaba U Blei u hikai ïa ngi. Te nga ai khublei ïa phi namar kata ko hynmen ko para, ba kane ka step, ka step shuwa ban poi sha ka Paskha. To ngin don shisha ïa U Blei, ngin wad shisha ïa U Blei, ngin wad jingtip shaphang U Blei, ngin kylli pyrthew, ngin pan jingstad na U Blei, pan jingstad na kito ba tip shaphang U Blei, pan jingstad na ki kot ba ngi pule ïa nangta, bad im ïa kato kaba ka jingstad kaba ngi ïoh. Kata ka jingstad ba nyngkong. Lymda kumta ngi long jingstad ba ar, ngi long pynban ki bieit. Kiba bieit ki dei ki briew bym stad, namar kim don ïa U Blei ha ka jingim. To stad ïa ka jingstad ba kynja pyrthei, dei ki phi ka jingim pat lehse ka jingim kam long kumba dei ban long. Duwai ha U Blei kane ka step ba U Blei un ai kane ka mynsiem, mynsiem don ka jingstad, ka jingstad ba shisha. Blei Trai Kynrad, khublei shibun namar kane ka step ngi ai ngi hikai niam ban don ka jingstad kaba shisha ka jingim jong ngi. Ïarap ïa ngi ban sngewthuh ba dei ka jingstad ba nyngkong jong ngi. Ka jingdon jong me bad ngi, ngi sa long kaba stad, ngi long kiba stad. Ka jingwad shaphang jong me ka pynlong ïa ngi kiba stad. Bad ka jingtip shaphang jong me ka pynlong ïa ngi kiba stad. Ka jingstad ba shisha jong ngi Blei, Blei, tang da ngi don ïa me ka jingim jong ngi. Ïarap ïa ngi namar kata ba ka jingim man la ka sngi jong ngi, pynlong barabor ïa me ka jingim jong ngi. Ngi pan ïa kine, da me ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, jong mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan her halor jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi.